Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te bun na pdeng jong phi, phi kylli jingkylli ïa nga, te kat kaba nga tip hi, nga kwah hi ba ngan share sha phi. Te lada phi kwah ban long kiba koit kiba khiah, hooid, ka jingkoit jingkhiah nyngkong ka dei ka mynsiem ka jong ngi, hynrei ka met ruh ka donkam ïa ka jingkoit jingkhiah. Namar lada ka met kam don ka mynsiem kan shong haei, te ngi hap ban sumar met bad mynsiem. Te lada phi kwah ban long kiba koit kiba khiah, te shuwa ban thiah wat ju dih um. Namar lada phi dih um shuwa ban thiah, ka mut, u kidney jong phi un sa shitom. Te lane un sa thaw ki jait jingpang kiba bun jait. Te balei ka long kumta? Ka daw ka long ba kine ki dkhot met jong ngi ruh ki don ka por ba ki kwah ban thiah. Ym dei ba kin shu trei jingtrei beit baroh shi sngi. Te mynsngi phi lah ban dih um. Te hynrei ha ka por mynmiet phim dei ban dih um. Shi kynta shuwa ban thiah phi dei ban dih um. Da dep nangto phim long shuh ban dih um. Khnang ba kitu ki tiar ki tar kiba ha kpoh jong ngi, ki dkhot met ki jong ngi kin ïoh ban rest. Te da kaba leh kumta, ka mut kin ïoh kein ïa ka jingkoit, ïa ka jingkhiah. Te lada phi pat phi dih um, mynmiet ruh phi dih um, mynsngi ruh phi dih um, ka mut kan pynlong ïa u ba un sa shitom kein. Te namar kata ka daw, mynsngi phi lah ban dih um, tang ba mynmiet phin ym dei ban dih um da lei lei ruh em. Te ka jingdih um ruh lada ki briew ki nang ban dih um, ka long jingkyrkhu. Te hynrei lada ki briew kim nang ban dih um, ka long pynban ka jingpynshitom ïa ki. Te lada phi dih um bun, ka bha. Te hynrei ka um phi hap ban dih beit thylli kpoh. Shuwa ban bam, ka kpoh jong phi ka dei ban thylli. Da la dep bam ruh phi hap ap beit 40 minit ba phin dih um. Te shi syndih phi lah ban dih ar klat. Shi syndih ar klat phi lah ban dih. Te man ba phi dih um, phi dei ban thylli ka kpoh jong phi. Ka mut shi kynta shuwa ban bam, lane 40 minit. Te shuwa ban bam ruh, da la dep bam ruh. Te ïa u soh ruh lada phi bam ha kata ka rukom, phin long kiba koit kiba khiah. Te hynrei nga ong ïa phi, wat nym sumar eh tang na bynta ka doh. Te sumar ïa ka mynsiem ruh, sumar ïa ka doh ruh. Ngan ong ïa phi phin long kiba koit kiba khiah. Ka jingpang kan ym ïoh ban ktah kti ïa phi da lei lei ruh em. Te kumba nga la ong ïa phi ba ki dkhot met ki jong ngi ruh ki dei ban ïoh ïa ka por ban rest. Te namar kata, ha ka por ba la miet wat ju dih um. Lada phi dih um, ka mut ki dkhot met jong phi kin sa shitom, sa thaw jingpang bun jait, namar ba kim ïoh ïa ka lad ban shong thait. Te dei namar kata ka daw, wat ju dih um ha ka por mynmiet. Te lada phi tyrkhong palat u pdot jong phi, dih tang ban pyn-um ïa ka shyntur bad ïa u pdot jong phi, tang katta, hynrei wat nym dih palat kein. Te ngeit phi ïoh jingkyrkhu, to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.